Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Kum shi bynta ban pyntyllun ïa ki kam jong ka seng, ka Hynñiewtrep Achik National Movement ha ka 1 tarik u bnai Nailar 2020 ka la pynkhamti ha u Bah Cyprian Dkhar kum u General Secretary bathymmai jong ka seng, hadien ba u Bah Bobby Basaiawmoit u la ïeh noh ïa kane ka kam ha kine ki sngi ba la dep. Ïa ka kyrteng jong u Bah Cyprian Dkhar la mynjur lang da ki nongïalam jong ka Central Executive Committee jong ka seng ha ka jingïalang kaba la pynïaid da u President Rangbah u Bah Lamphrangsngi Kharbani kaba la long ha Shillong Club. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Lamphrangsngi Kharbani u la ïathuh ba ka CEC ka la mynjur ruh ban thung sa arngut ki Assistant Secretary ba kynthup ïa u Bah Wiraiwan Sohtun nalor u Bah Louis Dohtdong, arngut ki Vice President kata u Bah Kyllang S Thongni nalor u Bah Nelson Kharbani. Ha kane ka sngi la jied ruh ïa u Bah Kyrshanbor Marbaniang uba long u nongsaid aiñ kum u Legal Advisor jong ka seng. Ban pynkham suk shuh shuh ïa ka jingtreikam, ka seng ka la buh ïa ki nongpeit nongkhmih na ka bynta ki district bapher bapher jong ka jylla, ha kaba la bynshet ha u Bah Kyllang S Thongni ban peit ïa ka West Khasi Hills District, u Bah Louis Dohtdong ban peit ïa ka Ri Bhoi District, u Bah Nelson Kharbani ban peit ïa ka South West Khasi Hills District, bad ïa u Bah Damonmi Dkhar ban peit ïa ka West Jaintia Hills District. Katba sha Ri-lum Garo Hills pat, ka seng ka la bynshet ha u Bah Lamphrangsngi Kharbani. Ngi ki khun dap shynrang kali. Ngi ki khun dap shynrang kali. Ngim trei shitom trei shikhem. Trei shitom trei shikhem. Da ka mynsiem kaba khia. Da ka mynsiem kaba khia. Ka mynsiem ka jingsngewrit. Mynsiem ka jingsngewrit. Da ka mynsiem ka jingkynram. Mynsiem ka jingkynram. Bad ka jingtip briew tip Blei. Bad ka jingtip briew tip Blei. Ngi kular skhem ban shakri hok. Ngi kular skhem ban shakri hok. La ka jaitbynriew. La ka jaitbynriew. Khlem kren dien. Khlem kren dien. Lyngba ka seng HNM. Lyngba ka seng HNM. Bad ngin da smai ro ruh mynta ka sngi. Bad ngin da smai ro ruh mynta ka sngi. Ka jingshlur. Ka jingshlur. Ka jingshemphang. Ka jingshemphang. Bad ka mynsiem ïeit hok ïa la kali. Bad ka mynsiem ïeit hok ïa la kali. Khnang ba ngin lah ban law noh. Khnang ba ngin lah ban law noh. Ïa ki soh kyrdoh. Ïa ki soh kyrdoh. Kiba teh lakhum. Kiba teh lakhum. Ïa ka ri. Ïa ka ri. Kaba ïeit ïa jong ngi. Kaba ïeit ïa jong ngi. Ai ba U Blei Trai Kynrad ba na jrong. Ai ba U Blei Trai Kynrad ba na jrong. Ryngkat bad ngi. Ryngkat bad ngi. Bad sumar ïa ngi. Sumar ïa ngi. Ha ki por baroh. Ha ki por baroh. Kumta. Kumta. Ngin long ki atia kiba khlaiñ. Ngin long ki atia kiba khlaiñ. Paidbah ba skhem. Paidbah ba skhem. Jong ka jaitbynriew. Jong ka jaitbynriew. Na ka bynta. Na ka bynta. Ban ïada. Ban ïada. Ïa ka ri. Ïa ka ri. Ïa ka jaitbynriew. Ïa ka jaitbynriew. Ïa u pud u sam. Ïa u pud u sam. Ka riti dustur. Ka riti dustur. Bad ka jinglong ba kyrpang. Bad ka jinglong ba kyrpang. Jong ka jaitbynriew. Phi la ju tip hi baroh kawei ba ka thong ba ka phat jong ka HNM ka long ban ïada ïa u pud u sam, ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kata ka dei ka thong ba ka phat kaba ka seng ka la buh ha shuwa ban suit lada ban shor ïa ka seng ha kane ka sla pyrthei. Hadien ba ka la pynsmai ïa u GS ba thymmai, u ban shimti ban kit ban bah ïa ka lyngkor ba khia jong ka bynriew, ha ryngkat ka jingïatreilang jong ngi ki para nongïalam, ka seng ka la ïoh ruh ban pynrung dkhot thymmai ïa u Bah Provostial Lyngdoh, uba dei u Professor jong Shillong, kumjuh ruh ïa u Bah Erasmus Lamare, bad kumjuh ruh ïa i Bah Edward Bamon. La ïoh ban pynsmai ha kane ka sngi kum ki dkhot jong ka CEC. Ka daw ban pynlong ïa u GS ba ïa ka seng, katkum ka statement ka jong i ba i kren ba phol ka long, i ong ba ka don ka jingkynrum kynram ba u sel, bad khamtam eh hadien ba ka High Level Committee jong ka West Hills bad ka Central Body ngi la shim ïa ka rai ban suspend ïa u President jong ka West District, Bah Humarang Khoi. Hadien ba ngi la ïohi ha social media ba i la seal bad sign na ka bynta ban ailad noh ïa ka coke factory ha Shallang, ïa kaba kum ka seng bad kum ka jaitbynriew ngi pyrshah jur. Hynrei nga tharai wat nga pynshai ba rangbah ruh ngam don daw ei ei bad ngam tip lait tangta. Bad kawei nga shu kwah ban pyntip sha ka ri bad jaitbynriew ba ka kam shakri ïa ka jaitbynriew lane ïa ka seng ka dei ka kam shakri ban sngewbha. Shakri laitluid ki don kiba mih bad shibun kiba rung. Namar ka dei ka seng kaba shakri mon sngewbha ïa ka ri jaitbynriew bad ïa ka jylla ïa kawei. Ngim sngew ei ei bad ngim tip ïa ka daw. Te hynrei kawei bynta ha ka por ba long GS ba YB, katkum ka jingtip jong nga kum president, ka don hi ki kam kaba u la synñiang ïa ki imlang sahlang, u la synñiang ïa ka dong ka thaiñ, kumjuh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ha kine ki snem kiba la dep noh ha ka jingdon jong u kum GS, ngi leit lang bad nga da kaba ngi ïarap la ka kynmaw ïa kawei ka skul hapoh Mairang da ka computer. Bad kawei ruh sa kawei ka skul kane hajan Kynshi ngi ïarap da ka cash 60,000 na ka bynta ban pynrong lem ïa ka thiah ka shon jong ki para ri. Bad lada phi kynmaw ha ka shnong ba kham pajih na ka Mairang, ngi la ïarap ïa ka shnong da ki tiar shet ne ki khiew ki pliang bad kumta ter ter. Te ïa ka jingmih jong u ka long ba nga ngam tip kaei ka daw, hynrei tang kawei nga ong ba ka kam shakri paidbah ka shakri mon laitluid, rung laitluid, mih laitluid. Bad ha ka jinglap jong nga ym don daw ei ei. Hynrei bad ha nga ruh i ong ba boss nga kwah ban shongthait noh shuwa. Te lehse ka don ka daw sngewbha ïa kaba nga ngam tip ne ka seng kam tip, te ngim lah ban batai tam pat nangta. Kum ka jingtip jong nga haduh mynta mynne kam don ka kynrum kynram. Ka Shillong sngew ka kynrum kynram tang na ka daw ba u president jong ngi na poh West District Nongstoiñ u la seal bad la sign ban weng noh ïa jingpyrshah ïa kita ki coke factory. Bad nga shu tharai ha nga marwei ba lehse ka daw kiba Bobby da burom i ïehnoh ïa ka kam ïoh lehse namar i la bna ba ka CEC ne ka High Committee jong ka NSCN body ka la ïa pyrkhat bunsien ba la kumno kumno ngin ïoh noh u GS uba dang sah ha Shillong bad u dei na Shillong khnang ba kin pynkham suk ïa ki treikam jong ka HNM na bynta ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ha nga hi personal kum u president bad kum u secretary ngim don daw ei ei. Bad barabor hi ngi sa ïaphone wat la ngi sah sha jngai na ka nongbah Shillong. Te hynrei kaba lyngngoh ka long ba kawei nga sngewlyngngoh ha nga marwei namar ba kat u GS u la pynkheiñ ïa kawei na ki constitution jong ka seng. Namar ha ka constitution jong ka seng ka article kaba 20, 21, 22 la thoh shai kdar ba uno uno u dkhot jong ka seng, la dei u president secretary, la dei uno uno u dkhot jong district circle, lada u kwah ban ïehnoh kam ban dei pynresign namar ki daw jingbunkam ne kumlap kiar jong u, ba u dei ban poi shithi beit sha nga u president ne sha ka seng hi baroh kawei. Hynrei kaba sngewlyngngoh ka long ba ngi khlem tip ei ei, khlem nai ei ei, ngi shu ïohi ha social media ba kot khubor. Kata kawei kaba nga lyngngoh namar kat nongïalam um tip ïa ka constitution jong ka seng. Ngi ai ka jingkitbok kitrwiang ïa u Bah Bobby bad ïa kiwei kiwei ki dkhot barim jong ka seng, lada ki don ba un ïoh ïa ka met kaba sngewbha bad u don uno uno ka kynhun ruh u kwah ba don sha ka mynsiem ban shakri hok ïa ka jaitbynriew bad ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya.